Habanga pule shapang ka ching em ka jong ubakal Washington. Lese kalong ka basngosan ay hakapor ba udang kena. Hendray kalong par ka bapen kemen enda ularang ba. Kakana shapang jong u kalong kumne. Hakis paas nam ki ba mensywa hakapor ka baki negro ki danglong ki mrau hakari Amerika. Lakaya uwe ukna negro hakisnang Virginia. Uta ukna ukerteng ubakal Washington. Mau bagi para jeng u arngot iwe ikentai bat iwe chenrang kilasan kilahe aka wei ke yeng balaker daki dingkeli bat bala lape lane siang ya kamadan daka kendau kini ki kena ki deki mrau ki badai bantrei sitom wat habaki dangrit ka karta ka kemi jongki kalong kanong shet ya ki negro mrau ki batrai haka wei ka lengka beri ubakar ubadang prasnam karta duna hak takapor uladai bantrei kum hakabasari kaplau let ai yaki nong terai bat hakabara yaki songkau shaki kuar telian kini kibriu kim dan peliang kim dan kiu shet kiu tio kisubam daga batian bet hak sentur yaki jingbam kat bayo la kalong uruti ne kado ne upan kim jutip yakata kapuar bam kabadai menstep mensngi ne janmet syapang kayelek kai kum ki para khana baro ru Kim Judan gajing thos new kane kalong gajing em jung ubakal Washington ha kawai ka sngi ubakal ulaledra ya ka kwat school ban a ya ki kenrat jong u kane kalong ka ban ningkong ba uyo I ba ki khna kan thai ba chinrang ki bali suda ki wan ban pule kwat bat tho jing tho apo school ubakal ha ba uyo I ya ki ne ulalengo ba ula supet bit ya kita ki khna ula kwa ban pule bat ban tho lem Henry Omdon setia kalat ban le kumta namar mau udai tang ukna merau. Endah bau bakar uladap prasnam kerta. Kesorka Amerika hakitu ke por kala ai ke jinglai luit yagi negro lana yagi doyong bat la penyo pat haki ya ka hok ban pli wat yagi school. Ubakal ulakwa ban late school Henry upana jung upan sya ba un late school namar ushepting yo ba enda ula late school un sadu pat ye gajing mentoy na une ubakar une ukna ula treji tom mensngi hakapar mlu rengkat balau pana bat menmit pat upule kot da gajing yarap uwei unong hikai uba ubakar usiuhi da kapisa ba uyo na ka ba utrei mensngi kendat senam hadin bala bena bala pri ka wei ke school na ka bentai ki doyong haka wei ke jaka ka bajengai Hakata ka school ki negro ki la bentre jing tre bat let school atan ubakal ula terang ban yo pule hakane ka school daga jingile sitom ulala ban ken show pisa katu kat ne da ita ijing ken show barit jung u bat daga jingya rap upara jung u kat ba ula isnai ula yo ban let syakata ka school kabadon hapo hamdan top shi top ula ya hakata kalenti ka berjalan berkebajengai ban poi syaduk hamdan Endala poi kanong hikai rangba jong kata ka school kala I pla ban yo I uta ukna ubayeng hakmat jongka rengkat ki jan ki bajat bat ki bajabo kum ki nongkrong kumta kanong hikai kala pet slip yo u bat hakata ka por kala perkhat sipor enda haba kala yo jingmut ban kren kala ong yo u bokal me yo I katai ka kamera hilet pun khut yaka u bokal ulam mare syakata da ka bakamen usar khoj bahaya ka kamera berulanyat iki ben kisuki kimit ki jingkhang yet da ki jan hadu banda pernai kata kanong hikai namar bakalong ka beriu ka babun kam syem yo por ban wan pej ploy kata ka kamera bat ubakar ru kat ba kampat wan kanong hikai unang sar bat nyat ya ka kamera bun sin bun wan khadu kanong hikai ka wan bat ka poi kata ka kamera kala pet sya kendong ken syrot kala khli ki sylia kala jengok syapok ben syapok mit bat ki syuki bakala yachmi na ka wei ki jingkhang yit sya ka wei pat kam syam la syam syu ye ka jingduna ai bat kam lap watang I wei isapit nyut ro namar bakal ulapen khoi khai yaki kanong hikai kala kersan yala ka sengkai bat kala ong nganget bamela ban le khamha ban ye ki wei ru ki kam ban ye ka baki wei pat kila ban le Kumta ula rung hakane ke school udah terai sitom ban kersan yala de namar ba syamla yo ya rap pisa ai na layeng hadin katu ka nesnam ke jing terai sitom jung boka
ulai syak thung kum uwei ni ki nong hikai ha kata ka school hadin kendiat senam lapri ka wei pat ka school nong hikai ban pentebit ya ki nong hikai ka basngo kumen galong lajit ya ubaka ban hikai ya ka ni ka school bat hadin katu kat nesnam la kentiu ya u syaka kerdan nong hikai rangba bat iying school ilong ibarit ibangiam tang kumba live hungun nong hikai ban wan pule hangta ubakal kum uwei ni ki briu bakrao bat akata kapor ulalong ru principal ula syam ba ude ban kendria nang ne na ka ying school ka baren ban yo no da ka bakham he kum ta ula thaulat no ban le ban yo ya ka kamra school ka ba he ula ya ban yalap keleng ban pensngutu ya ka jai ban riu ya ka jingdon kam ka ying school bun ki pat ba ki le no pisan na ka benta ban penyo ya ka ying school hadu balalang sanspa dolar ubakal ula thet ka wei ka ying he bala i no ying ja da ki briu dan pat ki wei ki baai ars pa teli ki kulai ke bahe bat baren ki khashor ki shiri ki masi ban nyos pa teli ki senyang ki belang berkilang beran kumta de ki ne ki jingri ki bawlo yo ke penlong yo u ban long ka wei ni ki lat ban kershan ye ka skor bat ban hikai ye ki nong hikai ha ka rep karyang ya une ubakal lakhat menta ha ka kerteng Profesor Washington apo ka jing penyai bastat jung u haki kendiat senam ke school kala roy shibun bat ki kena kila roy haduk hadwai spa ngon bat ki nong hikai pat kila long prapun ringon ubakal ulong ulok ubay jan wat bat presiden jonggari Amerika bat ulong ru uwei ni ki nong keren bastat tam hakari bat kasim Victoria bat ki bakra batri kari bilat iju pediang buram yau la ulayo shibun kana merka buram Henry ka bau angnot kalong ban kentiu ya ka jing di parajat para kenja nang bakin long ke berengkat bat bit dor bat ki wei pat ki jat benriu haka pertai ukwa aru ye ki wei pat ki jat benriu khamtam ki doli in nyau buram lem ye ki negro bakim dai ban nyau silang khmat ye ki umta parlong naga jing gajong une ubaka naga jinglong ga basyampam syaka jinglong kum uriu krau jonggari ngiyo aru ye ka jing hikai bat hang ne ngi yu i le se ka jingduk kamla ban khanglan ya ubriu ban kiu irat syaka nam ka buram bat ka jing syakri la ka jat ban riu ko walam ka jinggerku ya ka jing ga jong ubriu kene ka long ka khana ka balingkat syapang bakal Washington